Rihok Idol Season 2 Ban ketiu ya kasap ki Khun samla Kani gerensan nak kebentak ki Khun katem Rihok Kaseng kinong nya thuk kabala jutip kum ka the Ultimate Legend Bikers Association lani ke Tulba kabadi ka Khun kabakit khot ki detang ki basmo tanat ban nya bai handai ke Jingdon jonggani ka Khun ka pelong ye ki baduk ki bajenjar ban yomat ye ki Jingkhlad ki ba ka perthai baro gawai ka sakhi na kapor syakapor ya ki kam ki babaha balale da kane kaseng ka bolong da ka jingrap ki ya ki basyam lanot syam jenjar Hagani ke kenti ke bamenta nakaliang jonggane keseng haka khandai tarik ubnai Oktober 2024 kala sedang ban Pynshna saya kawai ke ying jong uba jewing makri kabadon ha kesenong umroi nonglum kabadon ha Eastern Ribhoi ha kabalajit ban chna ye kene ke ying daki dekhot jong kate keseng hadin ke jingwat bnia ban ai jingerap segi long ying ke baduk Ki dekhot keseng Tulba ki lay thu ba kane ke ying on sina pendep hapo ka arbanai bat marsin dep hi on IT no syau ba jewing makri ubadeu nong yo jing mentoi da ke jingerap jong keseng Tulba Kumban syuya tiblang Hadien bakalok jong uba jewing makri ka kong bukti nong rum kala klat no hadien bagilayo ya ki laingut ki Khun jongki ki ba kentup ya ki arngut ki Khun senrang bat iwe ikun kentei ki ba menta une orang ba ulari ula sumar hi yala ki Khun jong u klem da persyang ban wat da ka weipat kanong sumar lane ban yalu lane ban penyedesh ingkrung syawei Henry da ka jingi ja kalok ka balaklat no bat ya ki tegi Khun jong u wat laban ka Jingduk ka batang da ka jingtrei belas ngi ulai le sitom ban pendapan biang nya bara ulai ngot ki Khun kham tamru baga jing snubok baka wei na pedeng jong ki Khun jong u kadon ha pedeng jong ka jingduna ka bor perkat Ya kene ka yingsa jong ute urang ba bat ki Khun jong u la Pynshna da ka seng Tulba sengkmi bat la shimti ban penbit penbiang ya ki jingdon kambaro da ki unit na Eastern Ribhoi ki dekhot jong ka seng Tulba Eastern Ribhoi lengbau ba isene hing ubri working president ula kentu ya kino ki Khun balada don ki basngolem syakane ka longying kinwan banirap senrop lang bat ka seng nak benta banirap ya kane ka longying Telemba kane ke jingkren kalong ru khubor ila se don ki riushimet ki bakwa ya kaban yarap ya kum gini ki program dalade phimla monwan phim don por henry kum ko toba ka pedang ya jing ya no jing sakti ke jongphi ya kaban yarap lem la kalong hakan ke jing la kalong hakan no ko benta ngi kilong ki blak kloi ya ka ban train ka menta ke kam ka babha na menta ka imlang kasalang Ki dekhot ki ba khmat jong ka seng Tulba ki balai poi ki kentup ya uba sebor nong lan ubadeu presiden jong ka seng Tulba sengkmi u reverend lambon kharbodon ubadeu pastor ubatre shit rembhar ngkat bat ki dekhot jong ka seng ban le ya ki kam isen a nangta uba Samuel Kurba ubadeu presiden ka Eastern Ribhoi unit uba Sumar Marwen ubadeu secretary uba isen a hing ubadeu working president uba Rishan Nongrum uba Krishan lang Nongbri nangta uba Ailong Parian ubadeu rang ba shnong ka shnong longlum bat ki dekhot jong ka seng Tulba kamdai ka basuk hamdai ka de ka donut haba phi ong le isnai haba phi le isnai ne phi ai kelyang ne phi no senyang wat perkhat ya kanong nong kelyang ne ban siu kelyang le ban ai ya kanong no ka jing ai ka ba utu bri ubamla ban siu kelyang ya phi den raw ngasu oi phi kata ka wei da kan mau ba kani ka jing long jongi mo ka seng Tulba hi ka kam sukut tang hapo West Kasel ka jing pentai kita yeng ne hapo Ribhoi district henry ka Tulba ka salej sikiwi district ban lada ngila ibor ngi sarung saman konstituensi bat ka Tulba hi ka seng Tulba ka nya dengkan bat ki dorba chnong bat ka sarkar ka ban yatre namta ka bha ka miat ban kenti ka imlang salang ka ban ya Khun persya ya kita jing sniu ki bami ha kini ki juk bamata bat ngangai scam bakani ka jinglong bakame khlia ka sawan ha kardan ka baningkong lada ni pelong yaladi ni pelong lupar khoi mo khamtam kitu ki bri badal spa mo badan phau ai si benta mo ya ka spa jung phi hindiat ya kitu ki bri ki ba phi ki bamdon wat tangka bam ban bam mo bat ka ying ka ban sa lada mut lada ka mekhlia shisha ngi pai ba la da ngi tali ka wei ngin wara shisha ba ka nam jong ka mo ka wei ka ri ha ka perthai mo ka ba no senyang bat ka le ke kam is a parabrio ya kani ka por ka ba me a shingi ko changi tip ko chai ba
ki barok ko try kilong ki bla penyai ba ki bla bu bet demi ko try ba try shibun ko try ngila bandon ki jing temu ki donot ki jing ko try ini di mami bo pelong ki jing temu ki tin ki jome ni sngongo ko try ni ka sngi bingila ban yok jat sing sen ni ka por ka ni ka snong ha ni ka jaka ba kham tam ko try ban yok ban pentri kam no ko try ni ka yeng ban yok ban te ni ka yeng na mami bela long unuksa ko try na mami long ublei uba ai ko try me ai la jong khun ko try bar kata ko try kan kala long kai ka ba ngayo I haba pidon hangne na kaliang ka tulba kawe kadai ka jingya teli Pynshna ya ka bakat kane ka yeng larangin ai tang marwei lane arngot kala syam jingya ini ban pendap hadu ban pendap kane ka yeng amar ka Jingkhlad ka jingsap kala kata shibun bha andrai ka jingya teli jongphi para pidon tangkat kini ki member kilon hangne ru ngayu iba kamshem jinge suban pendep ni yeng tadangi ai tang markat to kat neka ka yeng kala dep ka jinge teli jungpi kalong gabor bat sakwai ka jing ruspa ka banga ngayu I kamde ka spa ka ba pi pidon handre ka minsium jungpi ka ruspa ka minsium jungpi ka keloy banno senyang naka kamai ka kaji naka rep karyang ka ba pi pidon ban ai sya kane ka yeng kemudian kam sisa ka jingarap ka jingruspa kam syong ha ka kali ke baram ba pipinya ka jingruspa kam syong ha ka yeng pakidulan ba pipi syong bat ka jingruspa kam syong ha ka pasbuk ba pibun pisah ka jingruspa ka syong ha ka mensim jungpi ka ba pi kelut mensim bat ka jingarap ka ba PPI lane kajing no senyang wa pir no senyang syagbe bon teli ki bentang yu I men hakini ki sngi hakini ki I por ki baladam ngakermen ba ki jingrap jungpi ki pat ba nong shong snong jong kadong ka than jungi ki lio shibon ba ki jing mentoy bat kai ke banga ngayo I ka long ba ka jingrap ka bangi ngi don kam walang yarap wat la ibarit ru kadai ka jingrap ka ba kita gusti piarat iyo ka jing mentoy ban